Shubor nakaslem jong udongsan hima. Menteri Sarkar ubak polling do ulang ba kajingshna ya ka state anthem kadai ka balashna kat kumki kendon jaka an Meghalaya State Language Act arajar san komta kamshim ladon satya ka jingle kantan ni ka jingle shiliang ya ka ni ubak pol lakran halor ka jingmi ka jingba mohon ni ka jingrai jong ka jella namar ka jingbam dan lang ka ktien penar hendai ladon da ka ktien pareng ha ka ni ka jingrai I ri la ni ka state anthem ubak pol lo ong kat kumki kendon an Laong baka ktien pareng kan beteng banong ka ktien Sarkar jong ka jela, malaong ru baka ktien khasi kan nong ka kentien Sarkar ba benram. Menteri Sarkar laong bakam dan ka jingle ka ba palan na kalang jong ki, henrai ka dei ka bala menjur lang da baro. Sarkar ke jongi kamdei ba ka le langa jong kaman henrai ni buat ya ki an ki kanun I ba lapen rekam ba lapen yang hi da ka dor war thawan jong jela. Aga jingi dei bat kani ka state anthem namar ba ka dei ka official anthem jom ka jala Meghalaya ka de bandan kanu ka an ka banlong ka nongrim har lor ka ba ni kan shom ni ka ni ka an ti ka nongrim jong kani ka anthem ka dei kani ka bang tip ya ka kum ka Meghalaya State Language Act arhajar san Meghalaya State Language Act arhajar san ka dei kapa la menjur da kayeng dor ba thawan bat klayo ru ya ka jing menjur ke jing soi ke jong ulat ha ka shitrek u nai nge araja san te kani kat kum ka benta ka ba lai cross ni ko ong ba ktien pareng kan long kan beteng ban long ktien Sarkar jong ka jela Meghalaya bat ka kendon ka pasau pat ka ong kumni dar penwan ya ka sya kasih ong ba klem da ken ya ka ka bala ong hangin te haneng ha ka kendon ka balai ka ktien kasih la ban pendon kam kum ka associate official language lane ka timtien Sarkar benra nak benta baru ki jingtmu ha ki district ki subdivision but ki block level office jong ka Sarkar jela ki badan ha ki district jong East Khasi Hills West Khasi Hills Giant Hills but ribai ya ka ktien garo la ban pendon kam kum ka tien Sarkar benrap na benda ki jingtmu baro ha ki district ki subdivision but ki block level offices ki badan ha East Garo Hills West Garo Hills but South Garo Hills kani kedai ka an ke ba tang ba kalale check cabinet andai na ka cabinet lam jure ka draft bill ya ka bill lale bu assembly kumba pitip sisen bala ra ke bill ha assembly ke don ka jinga tainya lo jong ke bill but adin jong kata ka jinga tainya la menjur lang da assembly ya ke ne ke bill but u governor usai ke jing menjur ke jong u ha ka shitrik jong u me araja san but act pada lashna ha kasnem arajar pra te kamdan kanu ka ba nile ka ba palat ya ke ba lapan khambor ini dakaan bat kani kedai kaan ke ba boro kindro phongut ki MLA kilayo benta ban puli bat kilala ban sim benta ka debate bat kumju uru ka Sarkar kidon kinomi kmat na boro ki benta ki district bat ki than jong ni ka jala ka jong ka bomot ba makiru kila depan puli kila depan ai la ki jong jing snow ki opinion bat hadin kata kasapai syaka assembly banyak debate bat nang tu kasayo ke jing mundur jong ulat jong ni jala kaji shisha kalong be kumni ke aga cabinet ngila bu ya ki copies jong ni ka official language act but kamde ka act ka ba national mangal ni usna manu individual kade ka act ka balawan ra syaka cabinet haga ta kasnem arajasan naga cabinet kala lech assembly naga assembly kala lech governor
te member bekerani kata ru don bendalang haka kabinet haka takapur te ngan mula mencoba nam tajam okay jing temu jangan ke jing rai kelong panuan ra ya ke jing ya terli apa yang kijai benrio jangan ke jela but dei nak kata kadau misngo ba ketin ke jongi ketin kasi dei ke ketin ke ba shibun ki ramba ki ba mi na thain penar kila dei ki nom thokot ki jong ma arti ramba joba gelbat chulai bat kila don bendaru haka jing yaksa ban penyo ya jing itu ya ketin kasi haka ketin bapra jong ka riti senchar de lada manu-manu pada kiwa mentawan penom political issue ya kan ni kira pentip ru ba haka ni ga snam melawan rakyat ni ka act manu badon haka bor manu balai lam ya ka sorka